pun Khuid yakiwa bat kiwe. Ka Dorbar Tlang jong ka Jingïatai Hills Autonomous District Council ani ka KHASI kalakut no hinin ka sngi da ka Dorbar ka batang shiteng sngi ha Kaba la don ka Jingïatai nia ki bala Khluit Halor ka Jingïakajia Jaka puta bat ki kam ki bayadei bat ka pisa pilan kinong yalam ka liang persha uba Andrew Shulai bat uba Bright Star Chemang ki la kren Halor kamat ban penbet ya ki jingduko trekam ha ka bayadei bat ki Jaka ki puta wat la hadin la wengno Jaka na ka daw bakerpat ka liang senshar Hakani kasngi lami ru ki jingkeli Halor ka Jingïatai ya ki sernot NOC na ka benta ki karkhana daubilat bat ka jingyo ulum khajna UCEM uba thombor shiwat ula penbiang ya ki jingtip ki babnia Halor ka pisa pilan hakaba ula pentip kumba pra kelur tingka kadai ka khajna na ki trok bat chispa khan riu point san khandai kelur tingka kadai ka khajna na ki marpo khando Date of assumption to be 2nd September 2024. Number 2, Sri Martin Gordon Lamid, promoted as executive engineer. Amla puli jong ka school ba nehu kila yaki persha hinin